Paralog, Sngap, kaei kaba ini ba Arden, idon ban kren halor kene ka cherry blossom festival. Tepai je gani ke video, hadu ka bakut nang ba pin snotu, ke jingero, ya iba Arden, ba ka jingkren jong u, kadai ke jingisya. Ha ke jingisya, ban penon kami ya gani ka cherry blossom ka bhaba, lej ai jingerap, iki bedon hap nang ke jingpang ke jingstom hagi hospital. Haki jakari konswet te sampai je gani ke video lah dapat sngau bagani jingkran jungaru kadon jingzana sngau ba map yang lagi ni kedin kulashibun gila jukran ba kita masak kinam lahak ban kentiu ya kayo kakot kumakalong mereka ke ba ngi kalong ba ki tamasa ahi ki ba ka sorkar tonra habangi bishar habangi pet kalong ka jing persyang ban penslur lani ban promote ya ki culture ki bamedai bat ngi utrai muluk utrai jaka di ngila bani ki jingwan kinong put kinong tem kinong shot ki banabat kaba la penher dor ya ka jai tendriu ka jungi kaba ya pher na karukom le komen ka jungi kom ka ja ngamong bangim dei ban le komen ngamong bangim dei ban yeswa tendri hakiran san ki bakum kini mangi kum ki riulum ngitip ru mo yo put bangin le so bangin le komen lapiong ha kariam ka be lapiong ha kinu ki benta juga jingle ekmen ti o rilu udon laga jong ka benta bu le ekmen wat upat ba hi unum priang gi bakum bini ki jingle ekmen ki ba wanra na ki reset ni ki ba thabrong le si leni ki balong ki ba kum ka jat riu nginum la ban priang gi bakum bini ki rukom penslur leni ki ka jing kentiu ya ki kolsor ki bona bar ki ba penjot ban penjingut ke jibrat ji ko kejat riu pat ki kon samla ke